Kaseng United Democratic Party kebadan hapo Sarkar Meghalaya Democratic Alliance bakbalong kawai ni kiseng rulum kabla rem bapo kejala kasim bakbenta kabaidai bakacungenti kerta nak benta banyo rung hakam sarkar kalong kabarangkam hakmat e habakran sigilat patai kubor Presiden ke UDP Bamed Baleng do ulang bakacingdon jogani COVID kakandai nadu usna majar po lai i badon sibun kacing lenga kacing susi bakacing bukho jong khina samla namba bakasnam banyo rung kam sarkar kalong apo lai pu arsnam nagaliang Bamed ba ulang baka parti kala ada kacing tho shom rang ba bon simkhia baidai bakani bakladon kacing persngau bakadon kacing ek baidai bakani Henry uyai ban lor ginong rem bakum kiwi pat kijala kilakan tiwi kerta kasnam banyo kam sarkar bakalong ge berangkam ba na bentak ciu kam yo jam kikhun samla Kawai pat ke benta ke badan kam ha bangi pej ha ke bedi bat ke balai ke bedi bat ke ni ke jing increase lane ke jing kintiu ya ka age ya ne ka snem ban rung syaki kam sarkar namar ba ke don ke ni ka covid khat khandai na do ustem ajar khat ajar arpo we mata arsnem tam samanta ka stem nim tip ke ge barja hakis nam ki por ki banang wanru ngi i bakadon sibon ke jing leng a ke jing susi bat ke jing bu kho ke jong ki khna samla ki ba jong ka state ke jong i namar ba ka age limit ke long tang hadu lai po arsnam te na liang jong ka parti ke jong i ngila ai ke jing tho chau chief minister ba un sim khia ka ba de bat ka ni bat hoi ladon ke jing pensngo ba ka don ki jing e ka ba de bat ka ni ten reng ayai ban halor ki nongrim ba kum kiwe ki state ru kila kentiu ya kenika age limit na kalai puar kidang ki kentiu sakalai pupra kidang ki kentiu saka saupo bat kum tater ba ngiyo i ba kalong ke badan kam ha na ka benta kenika ke jingyo kam yo jam yo ki kena bat ba ngidon sibon ki kena ki ba ka age limit joki in between ha padeng lai pu ar ba lai pu nyo ki ba mla shu ya ka banyo ki kam soka tengah so bat nga ban biang hang ni ba chief minister un pet tikna ha ka bade bat kini ka kam bat ban consider ban shim ya ka kum ko we ni ki mat ki ba don kam banga so ba kani ka snem ko bangir ki ka san po snem kalong ka e ka ba smutnat balada kan wan kum kani ka jing kentiu no ya kani ka age limit na kalai pu a sya kalai pu nyo ho ngi sung tu ki don ki department ki ba ngim la ban kentiu ka age let's say ki kam kum ki police mo ki ba de bat ki ngi don kam ki karta jong ki ba dang kena ki dang samla bat mla ban ong bu life nyo snem sejrong nang ne life nyo chu life pras snem sejrong unang la ban be ka kam nama ka tu ka age kadang dai ki kena ki ban kam ki badang kam klain bat ki badang kam duna ka kata te ngaso man ong bahang ni ka sokar ka ban bisyar bnya bat ban bangin pentingna ban ya ban pet bah ya ka de ka age limit tu de ban increase no na ka lai pu ar sha ka lai pu news nam lalor kata Bamed ba loi thu bakawai ni kimat bakaseng UDP kala budin kada yalor chirung kam ban piano ika Assam Meghalaya kadia ban sedang no daga chong ladi ban tipat ba kum Meghalaya kadia na kalian ka state ngila dehi bandon la ka jong ka kadar no kamu mut ka Meghalaya kadar be tang la ka jong ka state ka jongi ha ka ba ngindon no la ka jong ba ngim de shu bandon ka jingi kle ba ha ka be de ka Assam ba ka Meghalaya kadar na ka benta kidi ki kam ki po ki ba ha po jong kane tikita ki long ki mat shushu laong ba kiwe ki mat ki ba konto bi ka LP ba kiwe die ka UDP ka dang teng banya dawa na lo kini kiwe ki agenda ki be de ki ba ka state ka community ha ka bedi bat ka ILP bat kum ta kini ru kilong ki win ki mat ki be don kam ki ba kum ka pating ya bodin na ka we ka por sa ka we ka por ha ka bedi ba ki tu ki issue ki ba la sa pending la slam ha mo ka we ki de ha ka bedi ba upot usam jong ka state tengah so man ong ba ya mentahi nga so tenat ba na ka government ka sim ya ka steps ka ba don kam ha ban ka ba pen i ba ka don ke jingkit kli akabedi bat kani bat ka sngoru ba kum ka state ngin rkhe ya ka jing dap jong ka san post nem te ka long ke ba ngim pat la ya ka ban pen bet ya ki ta ki put ki sam ki jong ka state ka jongi kham tam bat ka
Assam kiba don hapadeng kajing bam bej nakaliang jong kita kiput kisam kiba la don borok sekata tingai iba kadi kadang deben beteng bat ngin persang lakun kuno ba naka parti ba ngin ngai ai kajing kesan kajongi ba nakaliang jong ka sarkar apa kajing alam jong chief minister ba persang ban pendap no yakin ki kam ki bala sat teng la slam bang kani kalong ko way ne ki agenda ki ban nakaliang jong ikum ka parti ngi pej chakmat nakabanta ka state ka jongi namar luanra sibon ki jing ka debat kitu ki pej ba ki ba shong ki ba sa ki ba ki jong ka state ka jongi ki ya kendo sibon ki jing nakabanta kani ka jing bombay jong upor usam bat haba pi pej pi jungo pat saki way pat ki jaka ki bomdon kanu ka jing kulmar ka ba de upor usam umdon ka jing umdon kanu ka jing kulmar bat umdon ka jing sitom jong ki pej ba ki ba shong ki ba sa ha ka tu ki jaka